Julor nakaslem jong unongsan Hima. Kumba sau phau sau Tylli ki Ïing kila Julor na kajingwan ka Erlangthari ka bajur ringkat bat uslap ha kishnong ki bahap hapo ka Jirang constituency ha ka lai Kawei tarik laya thu ka khubor ka balaya lum na ublak development officer ka Jirang CNR di blok u Dr. Pabitra R Hajong utai uhe officer ula pentip bahaga ni ka jingja Kawei ka Longkmie ka balatip kerteng kum ka khuni kiling kala Mynsaw bat kishnong ki bala syak tak jur ha ka ni ka jingwan lin shop ka Erlangthari ki kentup ya kishnong salani bat ka salyang nalor kita kishnong layo jing tip ru bakala don ru ka jing syak penjulor ki Ïing kisam bat ki jing thong jing tap ha kishnong nong rim Jirang layo jing tip ru baka surok ka balet syak kishnong salyang kala syak khang dam sendon na ka jing syak penkelon jong ki babun ki ding ki sit ha ka Erlangthari ka balawan kensan halor kani ka jingja syak len shop Erlangthari na kaliang jong utai u BDO ka Jirang CNR di blok ula batha ya kinong yalam jong kishnong ki ba syak ta bakin lum jing tip halor ki jing Julor ha kishnong ki thau ki jong ki bat kan turu ya kitu ki ba syak penjulor ya ki Ïing kisam bakin sa shwa shipor ha ki Ïing school bat bana kaliang ki bor sarkar ki dang yale ban penbiang ya ki lat ai jing erap bakar ki ha kani ka sngi la sak hiru ya ka jing hap jong upria ha ki babun kishnong ki thau jong ka Thaiñ nong po ubane kumba san minute ai